Ka Office Deputy Commissioner ka East Kasel District Lengbau ba Roni Walang MCS Additional Deputy Commissioner ha ka arpoi terik nai wieng arjar pusau kala pentep ba kidon lais pangut kibrio ki belawan petwel syaka jala megalia na Manipur ha ki sisnem siteng baladem kani ke jing ai jing khain kalong halo ke jing pan jing shai ka New Trap Youth Council HYC ya ke jingdon ki Manipuri ki bawan petri namar ka jingdon ke jing kan ad snam sngo ya per jai ben rio ha ka te jala Ubaroy ku Parson Rem Presiden ke HYC uloong bagi bor penyak district ki loong banakini ki lais pangut ki bala register kum ki petwil nadu usnam baladep bon nakihi ki la lej pai syaka jala Manipur. Bede baka jinggu jingken yani ke jinggu jingtip ya ki briu ki bawan rung nampo Manipur adin ketu ke jingja jingkulmar pe po Manipur. Kumbang ilai i hakapor baca ke jingkulmar khat briu khat nyu penai mensyua ambut nadu penai mi jong usnam arca akulai. Kilabun ba ki briu na kejat benriu kuki ki meite ki bat kiwi kejat benriu ki ba syong basa ang po Manipur kamtam ya gitu district ki bala syakta kilawan benrung chang ni ka jala ka jongi bat kibun ki kamtam ya ki snong ki jongi ki bedan sikti ki than madan riting nong rem hills ki laim krap bat kiwi snong kila pen kelalong kita ki jaka syong donru ki balang ki repair ki bala ai jaka sa ya ki ni sipor hot kum kinong chong snong jong ani ka than chate lam ni ngi sokhya lor kani ki jingja ka baja po Manipur ngi sokhya ki briu ki basyong basa antun ndri kum ka jat benriu pat ya ban sungthu ru kum ka seng ka bapet ya ka ba ka mya jong ka jat benriu ngi hap ru ban perkhat na ka benta ka jingpha jong ka jat benriu bro koi ke ki ba pelong ngi ban perkhat ata kalyang kalong ba kini ki briu ki bawan ka jingwan ka jong i menta ka singi kolong bonwa jingtip lakat nungut kita ki briu ki bawa lawan bandrung sing ni ka jala ka jong i hadin ka ni ka jingja jingkulmar hapo Manipur bala ka district administration laka sorkar laki police station laki snong ki jongi ki don de ame ki records ki babiang kenang ba ka jingpa ka jongi ka lomba kini ki brio onda ka lakut ka ni ka jingkulmar ki de bende phai no sala ka jong ka snong bat ka baar ka bangingi kwa ka lomba kini ki brio la ki wan hangni hari ka jongi hangni ka snong ki jongi kimde pat ban wat la ne ban apply ki epic khamtam ya ban long no kita ki nong snong ki bapura jong ka jala ka jongi di halor kita ki art lagi mat ilawan ban halor kita ka phang ilawan ban yakendu yu additional GC na kalyang jong additional DC ula pentep yangi bak kat kum ka records ka baka DC office ka don ki don kumbalai spa tam ki brio ki pelawan ban syong ban sa hapo ki snong ki repair hang dia pu iskal sales kam tam ki di snong po madan riting bat station neng bat na kita ki babun hinaki ki de ki bala le thaino bat don ru na ki bedang syong dang sa Tika jing dawa ka jongi na kalyang jong DC office ka longba ka DC office ka de ban tetikna kini gibri ki badon ki badang don menta bat kin bandang wan ru ngimtep ka jingja jingkulmar po Manipur lanu kan kut kumba kalong menta ka jingkulmar ka tangi ai piteng na kasingi le si ki bandang buon ki bri ki bandang wan ka jing dawa na kalyang jong ka seng ka longba ka baningkong ka district administration ka de ban tha ye ki snong gitaw ya ki dorbar snong ba ki de ban bu records bat ndey tang ki dorbar snong ki local police station ki di bandon ya record jong kini gibri ki bawan kamtam e ki bawan na po Manipur but onda lakut kani ka jingkulma ka district administration ki ka police administration ki di ban pentik na baya kini gibri ondai ban ha no si kisnong ki baki ki wan but ka baar de ban pentik na ru ba kini gibri kim dei ban yo rung ha ka electoral rule tinakalyang jong lui additional DC la pentep yang ikum bakalong hiya do menta kini gibri ki bawan bandrung sya kani ka jala ka jongi kamtam e na po Manipur kinom yo lani kim simla yo ya kalat ban pendrung hapo ka electoral room bat ka ik bapulong yang i ban ong ya ka district administration baki de ban pikir nama kum bakalong yang menta borok item hadin ka jingja jingkulmar po Manipur ka jingrung jong drugs ni ka jala ka jingbun jong drugs ka jingbun jong kinong deal lani kinong supply drugs ngitip ha kalenti ka bon ya ka de lembah ka Manipur na kiway pat kiri tika ka jingkwa jong ka seng kalong baka district administration ka police department kini ban pikir ba kalau halor ka rung kami jong kini gibriu bala dangim pikir ba yo ka kelap ban pelong ya ka jela ka jongi ban pelong ya silong na ka bentak itu gibriu bedon bentak ki kam bean ki fair kam tam ya ka kam khai drugs kum kata ka kari tengen iki dia halor kata kanong rem pangilawan meta kasi pan yakendu i additional DC bat ni so tenat ban ong ban tip ba ka district administration haringkat ba kisnong tiket kya ya kini ka kam bat nakalyang jong ka sengru ngin yai bu din ban penti kena ba kini gibri ki bawan kum ki refugee lani kum tag petwer kin sa ki petwer ban dalakut ka por kata ka Manipur kala adon ka jingsuk kini gibri ki ban le phaino
syaki jaka ki bakiwan haduk kat nungut ki belalik pai bat kat nungut ki badang syong langsa andri ki ong ba i pentip ru yangi ba majority ne kini gilai spangut bun ki lalik pai mde ya bakilik pai Manipur ki lik pai syaki wei pat ki jela jong kan negeri India ki don tang kat tu kan ningut ki badang syong langsa ya ka ba na kaliang jong police department na kaliang isnong bakumju na ka district administration ki pet yagi balada ki kwa ban lik pai na kaliang ka jong ki facility ru ya kata ka jingkwa ka jong ki ban lik pai syaki nu jaka ki ba Kaseng hakaji kundu about additional deputy commissioner klai kren halo ka jingdon ki poiwer ki sabe a nya lom survey ya ka baka choice ka kdo baka dei ka jaka khai drugs ka ba share khai ba ulong baki bor punya district kin hab ban te alaka mi ki committee ki blathau hakum ka tei ka jaka hak baki ai ki sunot nong song snong banyo ya ki ID tabun ka jing shong jing sa jong ki briu ki bahab apo ka cantonment area nilai i mentala kat nu ka jingmi jong ki kubor ki ba fair na kini ki jaka ki ba ka cantonment area ka kamtrai pilai i kai ka baka seng kala lap hapo lum servi ki don kumba praspa adu prapo adu shispa ngut kita kinong kilong yeng ki basa hapo kata ka jaka jong tau defense estate officer baki ong ba ka cantonment la ne ka defense estate officer ki kamtrai bagi tu ki bri ki shushong be an hang tu ka ba ar pilai i ka jingkem jong tu bri ka ba khai drugs hang ni shlong ber ko we na po ka jaka ka ba cantonment area kalong trai ba ndi ta kata ki labun ki kubor ki bangi ni yo ya ka jingdon jong ki briu ki barung bami apo kini ki jaka ki ba cantonment area ka kamtrai ki bale ru ki kambe an ki ba fair hang ni apo shlong di kum ka seng ni so kya lor kini ki na mar bale kum kalong hi kini ki jaka jong ka cantonment area kimdon kinong pet kinong peniat namar ba ki dorbar snong ki jongi ki badon ki bayajan ba kini ki jaka jong cantonment area kam itu ya kini ki bor snong ki jongi tekani ka pelong yu ubriu nakanu ka jaka illegal immigrants ngila banong lani ki criminals ngila banong kin wan syong wan sa da ka besuk ang kini ki jaka jong cantonment area bat kin le pat ki kambe an fair bat ka baar ka ba pen imaru yangi ka pen itiang kalong bayo ki don ki briu ki bawan ban syong ban sa kini cantonment area bat kin apply pat ya ke epic kam tam ya ke epic bat lada ki yo ban apply ke epic kan long ka jingma yangi kum ka jat menteri rit pa ti haluar kita ki aka na kaliang jo ka seng ni wan ban ya kendu ya ki bor district ban kentu ya tigi ban dawa ya ki ba ka district administration kadai ban batha ya ka cantonment area ya ka cantonment board ba ki dai ban lum jingtip ya ka jingdon jong ki briu ki ba syong basa bat kumju ru ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki briu hakini ki jaka ki ba cantonment area kalong trai bat ka baar ka jingdawa na kaliang do ka seng kalong ba ngiyo jingtip ba kini ki cantonment area ki don kita ki self style council ki self style committee kita ki welfare committee ki bri ki basyong basa ang tu ki shoot how ki bat kini ki committee pat ki ai kita ki certificate ki ba fair mentaban apply ya ke epic la dolong nong syong snong kamtam ki harilum khasi ba jantia ka election commission la ne ka ki bor ki bade pe ki election ki pan ya ka jing pensisha ne kirang ba snong la ne ki dor ba snong te hakini ki jaka pat ki ba ki dor ba snong ki jongi kim don bor bun ne kini ki bri ki shem ki kot kisla ki ba ai kini ki welfare committee la ne da kini ki council tengi kwa ba ki bor ki bade pe ki election kim dei ban pediang ya kum kini ki jing thwa kenang begini gibriu kin yo rung haka electoral roll tina kaliang do kaseng ila kren na kabasya ka baningkong ka jingdawa kalong baki dei banlum jingtem ya ka jingdon jong gibriu ya ka rung kami jong gibriu ka baar ki dei ban peti kena ba kini ki self style council ani ki committee kim dei ban yo bor ban ai ki certificate na ka benta ki nong snong kenang ba maki pat kin yo ban tap ya ka bot la ne ban enroll apo electoral roll di hadian gini kijeng yakren nakaliang jong EDC ila pentikna yangi ba kuma kalong himenta ka district administration kam itu ya kini ki self style council dan ki self style committee ki ba don kini ki jaka jong ka cantonment bat kala don ru kijeng yakren ya ka cantonment board ba ka cantonment board ka deben itu ya ki board jong ki dor bar snong ki bapet dan ki badon hajan jong kini ki jaka ki basyong basa jong kini ki bri bahap po jong ka cantonment board Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya